lada fi syam ha ka jingem jong pi badan manu bakwa ban pen snir fi balik snir fi ki batmu snir fi bat ki ba la riam yu fi pimdei ban syap tien namar balai lada pidan ublei hapo dono jong pi kita ki jing pen snir jong ki breu ublei untha ki kum kilat ban kentir fi ini puli naka kitab Genesis kalnong ka ba sanpau katkhat ka ba arpau Joseph uang kumni yaki hinman pi sisa pilatmu ya ka basniu persya yanga hanrei ublei ulatmu ya ka ban penbha ya ka ban penlong kalat kumba kalong hakani kasgi ya ka ban penem ya kipat ba babun bitep ka story jong Joseph kalong ba ki hanman jong u ki lamut ban penyap yu ki la thap yu atliu ki die yu bat am tak kata wat katu ka lok jong Potiphar kamut ban pensni yu bat la thap yu hajian rei kini ki baro namar bu Joseph dan yo blai ngan ong pi la da pi dan yo blai pinum ban pai daka basniu ya ka basniu rei pin duai hu blai pin syania namar ba hakibriu kimut ban pensni pi kimtep ba hakata kadai kalat ba ublei pendan kami ta ka basniu ban pen pai pi kumju kumbau setan umut ba uji sukres la leksa syagading kena kalvari mot setan nang unang temu nang mot ka tu tu jisu lajat Hari tip bah kasih ka balai jisu mipan. Pada kalau ka jingba job ka bakrau am tang ya yo blain rei akan mentaki pat ba babun ki banwan ka jing ipendem. Te kublai sibu na mentakan ka step kubor ka balingkat ublain kurkui fi na duai ba ublain dan ringkat bat fi bat nak mentaka buram jong tra ya ro